Ke HYC seorang circle ha kajanmit jong arpo atrik luber arja arpulai hapo kajingalam jong uba cornerstone sort tunu president bar uba Gary Kupar Kentau general secretary kalahiar sikosnong mau shamak ban IT ya ka yeng ka bathamai ka bala penchna kerpang ya kwei ka long yeng ka bruna ka yo ka kon ka bare jong ikong Sean Sinola wan shong bam kwai hadwar blai bar uba Ananias wansai Hakani ka janmiet la don lang ruki nong yalam jong ka dorbas nong mau shamok bat ilaka terna kinong yalam ka HYC Central Executive Committee CEC bakun thup yo ba Isaac Basayuman u Assistant General Secretary wat ba don bok lang Carlingdo ubalong Vice President ukini jong kani ka yeng ulay thu ba kani ka yeng jong ka persa kalamat ikijing e labun teli kisnam namar kapang ka sitom bat baro shikmi jikpa kimda day ki basat ki baklan Ulay turu baka kami jongan nga yeng kalaklat no na slapper tay menshams nam hakapor baka HYC kadang pensnai ka nga yeng thamai kabak kam sumulong ka jing thu ka long baki don kimit baki nik shikmi shikpa sikun kila shutia jingit namar baban ka dok ka kerdo Ublay try kan ra mas ngungu iskadaya la kabanta jong ka yeng hi baro ko ka bala ya iki post nam jong ka jing e ha ki jing pang ki jing sistem namar baro arngut sitemen kami pa kim na dai ki badon ha kemet pat ki basia namar kata bumdon ka jing kot ka jing khia ka pura ka don ru ka jing siar jong ka yo ka kot ka penlong ya phi nam ngai lo dang nya thu bakal don ko wi jing ja ka bakil dai ban lek tia no lam kanun no jing pam ya ka bang ngai bangi badon hang ni ngin nyimpat cuman ka bakum kata ka bakan ni lo yin kalama ngi i dal ke jung ki kaman ngla syam dal daladihi bat kani kalapan pangmet yang asik dia. Bat kata haru kali deru hakipor yang tiba tiba kem tiba sistem. Bat ban pen imelong ban sei ka tiru kalangpat. Bat kide ki jingi tiba kum kayeng. Kilama. Rai kajingnya syak slam kawan ra yang so batiang. Bat kajing wan mi jong kasang HYC kalau penlong ya kimi pa jong kayeng ha kita isnam lalai kajing kemen kabak mendon tuli pan batai bat nomor kata kajing sengungu kalek sangat HYC lagi la tren ya kini hakapor ba jong kajing like on tap service ya ikmi jong lagi bat hadu mentaman bat kumbala ong da kikat tu ni ki riurang ba jong ni kadong nyemla ban klet ya HYC kat ba kadang don hasla jong ni kadi kasih jantia tin kalian ka jong ikum kayeng ngim don ban ong retang ka jing sungu ka ba nim don tulit man batai berisipun ru ya baro kat ki bala penyadon hang ka yeng adap ka jing sungu ya pi baro ban ngai barang ni sakman ka yeng kan ya hatur kom ka bakam itnan ibet ibiang da ka jing ya jong pi kum ka HYC ban ni duai bo ble un yai yalam lenti betul lenti bagi jam baro tiba sile tinlong tiba ai kejing mentoy tiba ai kejing tiba long kejing kerku ya kita tiba dai hok banyo lang ba ikti basbun jong tiga HYC tang kini kentin publish aduh i vice president i asal sekretari ma i badi kinong peniat bagi nong pait nong kami bedi bakini ka seng HYC dang ta bade ka circle seorang circle HYC kemudian telun lang ha ka bedi bakini ki kama pen om chu tang ha kani ka jaka kolong hang ni pom
kani ke senong hapo kani ke ilaka ndai kat ke banga la ban UI gila persiang ban kener ketilam ki wei di ki benta jong kari kasi jongi di ke jing kublai kerpang na menta ke jing long pasbon jong pi keti kemon keti ke diang pasbon jong pi ban pet ban khmi ban yarap lam kham tame ki jaj ben rio jongi ki badon hab deng ki jing janjar bat kham tame ki badang ki kudu kum kini ki jing long akani ka stage ki jing long ba ki rio ki dan hab deng ki jing kerdo ka siong ka sa kambiang ka yeng ka sam kambiang ndai da ka mensiam pasbon jong pi long ba ka jing tre sitom jong pi long ba ka jing perkhat sitom jong pi lala ban penlong kumni kumbang i kani ka yeng hang ni kan uksa ka ba nila ban i bat kandero ka history ka bansa ban ma hapo kani ka ilaka ha ka ba nakaliang jungi ka kum ka ilaka hi ber kawai ngi 4 judol hiru kum kani dari kadi kesien ke banengkong ia ka bangila banong kadi kanuksa ban pensa kan mau hapo kani ka dong bat hapo kani ka ilaka ka so ban ai kublai kerpang ro ia ki rangba dong rangba senong ke badan ha kani ka dong bat kumju ro kiba kat kibala ban wan na stain napo ilaka napo ternabat na kiwi namat kumbalong kajing ya tep kumbala yusong mentanda kaliang jong Sherman kini ya pentep kalong kebalong bet tang hapo afsau konta bat hanalor baka jing bomsyai ha kajing long jong kanet wok ma mi sutu sao nga don ha kacakar bomsyai kata kan wok ye keren deng siyo so ong men plino ya kayeng tina kaliang jonga sinsang ong mga don ke program deng kan solo ya ke program ra kasi janmiro namta kani ka benta mga simba kani kadi ka benta ka krautam na ka benta ka sinong ka thao na ka benta kini ki itrai ki bensa ha kani ka yeng ka ba supply menta khamtam ya ini pa jo kani ka yeng bat ikhun jo ki ban simti kani ka yeng ki ban ri ban sumar bat ki ban kenma ba kani kadi ka jingkar khu ka jong bulai tai kan rat ka bala the sei kerpang haki nengkong bat kham tam ru hakani ka dong bat ka senong ka thao so banai kublai ye kini ki para senong jong kani ka dong mo samok kan toy mo samok jong kani ka senong mo samok wat hapreng jong ka jing ya don la ki jong ki kam ki hap ban ye be ban ye trei dei ban ye don mentalam ban ye sakhilang ye kani ka kam ba khrau jong kani ka sngi kila ya pelai por khnang ban ye don ini ai kublai kerpang i piro na kumada ka por ka ba kodor ka chongpi di ngaru ngandom penjong than ye kani ka jingkren ri na ka liang hi jong ka snong bat ka ilaka baro ka wengi ai pi ka seng choisi ka jingkit bok ki royang in yai don rangkat bat pi ha ki bun ki kam bat ki jing thumu jong pi ki bede bat na ka banta ka jing bha ka jing met jong kari bat ka jai ban riau bat ngini ya simantaro haki buon ki benta na ka benta ka bhaga miat jong ipai khasi khara jongi khamta me ki bre ki kendo e kum kini ki jingja mi kendo e kum kini ki jing janjar haki long yeng long sam kublai si buone na ka benta jong pi na benta ki kam khrau jong pi na benta ka jing spoon bet jing no jing snei jong pi ya kani ka yeng ka sam ya ka ba kum ka jing perkhat bre ngimla ban mudur ndai ki e kawan na selenet jong ke jing berkat ya ka mangi kum ki brio gre se ngimpoi berkat bat ki ki urlong kumba kilong kumni menta ka sengi ku blei sibun sa sien pat donang ya seprang donang kiyo seprang ai ba blei tai kra dong bodong tharo ni dorang kat bat phi ki nong kit kam jong kani ka seng kham tam pi ni ko ye khya bat pinang la men yo ka bor jimot jim berkat ka ba sem phang na ka menta ban ya sekmat ha ka be bri kam pha jong ka ri ba ka chai ben ri kublai sibun Uba don bok langkha lingdo ulai kublai kerpang ye sora circle bakala syem ye kani kesien jam ka babahatam ban yarap le miki para brio uloong kani ga yeng mentah kala lait na uslap barkal air kam long shu kum menshwa leng jungi ka HYCCC ngimla khlam na ai kublai ka kerpang ye ki philale e ka benta ka badai e hoi philas dang ye kani ka kam ku manglai jing tep August and September jong sem bala dam ka yeng kala simpor herrei
pila pendap de kumba pidon de kathong ba kata ka target ka jong pi ka don ban complete ho ngelayo ban pen ladap complete purai kene ke yeng tengenge scam ba kene ke yeng jong ikong iban sa shimti nang ne bat i papai jong i ba kalong ke yeng ka ba nang ne shikmat pinom mat shu ye ta ka jing jihe ka porslam lane ka jing kriat ka por air hare ai ba kene ke yeng kalong artat ke yeng ka nong bo nong thao un kurku un kurdo imei jong pi ibala bam kwa he dwar blay in yo ban kurku kurdo national dat jong kilo bat ngai scam ba kumbala kren ni wi rang ba ka jing em ka bat tu blay to nang pen i sha ka im lang ka sa lang bat kham tam ro ai ba kanika shnong ga jong pi ling ba i rang ba dong ma bedan lang hani bla ai jing kren kalong ka shnong ka ba anang roi parum pare bo blei nong bu nong thao onang yo ban the ki jing ku ha man lai wi pui ram pe yeng